Ubak Tito Starwell Khan, Chief Executive Member Jongka Khasi Autonomous District Council, Badairu UMDC Jongka Sora, Ladawa baka Sorkar kadai bantung ya ka Judicial Inquiry, halor ka Jingshitom ki kena school, hadian baladi ya ki dawai balaai haka school kentiu syaprang. UCM Jongka KHADC ulapan pau ya ka Jingsong kya, kamtam habadi ya ki dawai balaai da katanat ka koit ka kya, bat kabalakta ya ki kena school Jongka kentiu syaprang hapo light lingkon, halor ketika jingjau penramjur bat kane kala bandai lese na ka jingbom kit khia ka tanat ka koit ka khia ban ay kini ki dawai ulaong ru bakane ka dei ka jingma ka bakraw hadu kata kabala ban kta wat ya ka mensim breu ha ka ba arphongut ki khna kila shakta na udawai halor kane ka sarkar ka dei ban bu da ka judicial inquiry khnang ban tip na du tenrai ka ei ka ba penlong ya kini ki khna ban kempang hadien bakila di ya udawai ya ka kubur halo ka tu jingja tena kalian ka tu jongan ni kong apan pau ka jing sokhia ba kum ka tu jingja ha jing sya kam dei banja kham tam habadi ya ki dawai ki bala ai lemba ka health department bar ka bala kata kham tam ya ki khana school jong ka school kentiu saprang apo lai lengkot te ngaso ba ka ni ka jingja nga penrem jor na kalian ka jongan ba ka dei le se ka jing bom kit khia na kalian jong ka health department ha ka ba dei bat kajing ay kini gidawai ngaso bagade ka res ka ba sirkay adu kata-kata namar kala man kata wat ya ka mensimbriu joki kena kum mengili hakila pakai kebuar na harai kumba arpungut ki kena gila syakta na tu dawai tena kalian ka jongai ngaso ba nga ketu ka sarkar bagade ban pu da ka judicial inquiry halo kini ka banta nang ban tip nadu tanrai kai ka bala pelong ya kini ki kena bakin yo jingpang hadin begladi itu dawai namar hakajing suba ka jonga ngalap ngasno bakala bandehi na kidawai bakila bandei kidawai ki balong substandard lani ki kidawai ki bale se ki bala long expired date mo mla bantip lani ki kidawai ki balong dor ka batat mo baki company le se ki la bandei ki company ki balong company tat dor dengan soban kentu ya ka sarkar lembaga health department baga di ban sim khiai kan ni bayo ka kta pat se ki we pat ki jat dawai ngamoong bahkan ketak tangi kini ki dawai ngai kalak ban ketak wat ki jat dawai tu kalak ban ketak wat ki ya kini ki vaccination tu nama mentah pilih ai polio ya ki kelum mo mentah kadang kejing ai vaccination ya kini ki bapang ya ki ba ya kini vaccination jom ki covid mo kini ke covid vaccination tibun mentah kin tiang am ada ke sarkar mentah ka le am ni kini kan penduk mensim ya ki pai ba mo penduk mensim ki pai ba takadau hajaka bagi pai ba kin syania ya ki dawai sarkar ya ki hospital sarkar mentah le se kelak ban penduk ya ki syania tengah so ba nak liang jom trat so ka koi ka khia jadi ban sim khia